baroh. Wat lada kam dei kata ka meeting election, hynrei ban shu pynkut ïa ka jingkren khlem da pyrta prah, te nga sngew lehse nga sngew long thylli. Te hynrei ngan kylli shuwa na phi ki paidbah. Ar tylli ki jingkylli, don kiba ong Bah Ardent, balei u ïada ïada ïa phi ka party ba lum pisa tu ka party. Nangne shakhmat man la ki meeting lum beit ne ai. Namar ka jingeh ka jingim kam dei ba ngi, kaba phi pan, dei ka jingkwah ban don mynta la ka 10 tyngka ne ka 15 tyngka ne ka 20 tyngka. Ïa nga nga pyrkhat nga ong to sngewthuh tama. Wat ïa kata ruh ar tylli ngin kylli, ngin leh kumno, ngin lum pisa paidbah biang mynta ne? Ngin sdang biang ban pyni ba u paidbah u ai beit ka jingkyrshan. Kam dei ba ngi pan, u paidbah un kyrshan. Ngin ïa lum biang mynta. Wat la kam don ka party ka lum beit jingkyrshan ruh lei lei. Namar u paidbah u kwah ban ïa don bynta ban sngewthuh ba kane ka dei ka party paidbah. Te namar kata kito kiba don shisha ïa kata ka jingmut jingpyrkhat kaba skhem, ngin ïa shim bynta lang ha kine ki ar tylli. Ngin pyni, ym dei ba ngi da ngi pan ngi donkam em, ngin ïa pyntlun ka kam katne ngi pyntlun. Ym dei don ba balei phi sangeh noh kato, tang ba kren ta sia phi sangeh. Lum beit nangne shakhmat. Tang nga tharai ngi hap ban lum beit nangne shakhmat. Ïa ngim pynnud te, katba ai, khlem buh dor, ngin ai da ka mon sngewbha. Wat la ba ngi leit meeting don bun kiba pynkham ïa ngi ki nongïalam. Te nga tharai ngim dei ban sangeh ïa kaei kaba u paidbah u la ai jingmut, ngin ïaid nangne shakhmat. Man la ki jingïalang ngin lum beit kat kaba mih, kan leit beit sha ka jingpyntreikam bad yn ai jingkheiñ ruh kaba biang. Ngi don ïa u treasurer jong ngi bad ka party jong ngi kan hap ban ai jingkheiñ ruh wat shapoh ka Election Commission of India ha kaba ïadei bad ka jingpyndonkam ïa ka pisa ka pilaiñ ha ka jingpyntlun ka jong ngi. Te ha kane ka por kaba mynta ngin sdang shuwa ïa kaei? Pyrta shuwa na, pyrta prah na? Ha? Lum shuwa. Lum shuwa. Ïa lum beit to. Ai jaka lum. Peit jaka. Ha? Ai jaka sha to. Don ba. Ai jaka sha mano mano. Don ba la rah pla lypa ma, ba la mut lypa ma. To, kine ki longkmie ki la sei da ka pla. Ïa kito kiba sngewpang ïa ka bun. Ai lad, ai lad, ba bun ba kwah ban ïa. Kita ki ba don shajrong la ki ïa. Kane ka dei ka pisa airbag kaba ki paidbah kin synñiang na kawei ka jingïalang sha kawei ka jingïalang. Kum ka jingdon bynta lang ka jong ki ban kyrshan ïa ka jingïaid lynti jong ka party. Te kata kine ki nang ïa wan kumne. Te ngin ïa ïeng lang tad hangne hajan, namar ngin ïa pynpyrta prah. Bad shuwa ba ngin ïa pyrta prah ban pynkut, nga shu kwah ban buh ïa kane ka jingkylli. Kane ka jinglong ka jingman hapoh ka Hima Sohra, kata ka jingïadawa bad ka jingïakyrkieh bad ka jingïamushlia da kiba bun ki balang. Hato ka dei shisha ka jingsngewkhia na ka bynta ka Hima Sohra, ne ïoh dei pynban ba bun ki blang kha tyngka ha kiba bun ki jaka hapoh ka Hima Sohra? Ngi donkam ban long namar kata ka daw ki paidbah kiba stad, ki paidbah kiba shemphang ban tip ïa ka thymmei ka daw. Ïoh ngi shah ïalam bakla. Lei shisien ngan kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei ban ai hi ïa ka met ka phad kaba koit kaba khiah. Ngin ïa kyrshan markylliang da ka jingduwai. Blei haba ngi duwai da ka jingngeit bad da ka jinglong kaba beit kaba khuid kaba hok, un jubab ïa ka jingangnud ka jong ngi. Bad ïa kata ngi i ha khmat jong phi ki paidbah ïa kata ka jingkyrmen ba ka jingkylla kan wan ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ym nai pynbieit shuh ïa ngi kita ki roi ki par kiba phi ïakren. Namar ka roi ka par kaba ngi kwah ka dei beit na U Trai Muluk, U Trai Jaka. Ka dei na ki shnong ki thaw ka jong ngi. Kam dei ban pynmyntoi ïa kiwei pat ki briew kiba nabar jong ka jylla ka jong ngi. Te kane ka por kaba mynta nga ïawer ïa ngi baroh kiba don hangne, ïaton lang shane shakhmat, ngin ïa pyrta prah bad ngi ki nongïalam jong ka party. Lai sien lai wat ha kane ka por kaba mynta. Wan ban tur lang shane kita kiba don te. Bad ha ka por ba ngi pyrta ngin da rah ïa ki kti ki jong ngi ban pyni ba ngi don bynta ha kane ka jingïakhun ban wanrah ïa ka jingkylla kaba shisha ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ngin ïa pyrta lang ha kane ka por kaba mynta. Kita kiba don na ki ïing ki sem ruh lada ki sngew ïahap ban ai ka jingkyrshan, ngin rah kti lang ha ka por ba ngi pyrta ïa ka symbol prah, khnang ba ka jingkyrmen kan wan lyngba jong ngi iwei pa iwei. Ngin ïa pyrta lang bad ngi ki nongïalam jong ka party ha kane ka por kaba mynta. Ha u prah! Ha u prah! Ha u prah! Sa shisien ngi ki kti ki la nang jrong shatei, ngin pyrta biang. Ha u prah! Ha u prah! Ha u prah! Blei un kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei. Khublei shibun. Bad ïa kane kaba ngi lum mynta ka sngi kaba mih, ka party kan sa pyntip mo katno ka mih. Ngim dei ban sngewpher ka mih katno katno namar kane ka dei ka jingïadon bynta lang, ka jingkyrshan ban pynskhem, ban pyneh daw ma ngi ong ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi. Khublei shibun. Hello, hello. Hello. Hey, sound, sound. Hey. Sound, sound, microphone. Hello.